Koble pibaro baped lang ya kanika video. Kumba pilatip bangi yakhi yaka jingpen bed jong kasnam haka kampulen. Bat ngila le haki department haki office bat ngila kendo yaki secretary bapher. Nila airo ki city ki kon reng impat yo jubab. Bat ngila ongru ha kani ki sngi baladep damyo yaka jubab ngin let sha kot. Dia ki kajing rai jong ki samla ngakwa ban pentep api mentagas ngi bangi medlen no syakut ngila lab ya lawyer ban pen file no ya kaneka petition syakut bat kaneka video ro ngishna khnang da kajing penbet jong ki samla baro de ki samla ki bakwa ban shna ya kaneka video namar ki ong ba ki kwa ban don bentalang ha kaneka jing yakhi namar kaneka ding jing yakhi ka de jong ki samla Gidai tang jong ki samla kadai ka jing yakhi ka bakhot ka basuba bat kumtahi ba shwa bangin let chokot no ngin kendo biang sasisian ya kitu ki bala kerpat bagi kwa ban IT ban dan ringkat lang hakane ka jing yakhi yang aku pentep ya ka tarik kan dai shipau tarik how Friday shipau bajemen step hang ni ha additional dia kat bakwa ban dan bentalang ki kemi ki kpa ki samla baro ki kila ban wan chakmat bangin ailang ka signature hakane ka petition ngin yo ban dan bentalam dia kendiat kini ki samla ru ki kwa ban ongai issue halor kane te haka leputerik ru ngila deban summit ya ka representation hai secretary chungka home police department te haka tu ka representation kiladon gatu kaningot ki samla ki bala deban signature tu mansain te ngakar nakaliang chunga ngakar parred lang baro ki samla ki ba thmu ban thap ki kam kat ki ba poi ki bana sachngai ki bana chanru haka ka shpu tarik ngobha ban wan ban emir ti lang namar bangin yo ban ya bet kam ngakar parred ba ngobha ban wan khnang hak shpu tarik namar kani kala dai kisi ka balasi bangin khot kumakinika media tangatahi kani kadai tangga jingi khi tang kani kadai tangga jingi khi jongi ke para samla ni khot ni weri ki para samla banajan panajingai banyawan khnang haka shpo tarik sni Friday ka kapor kadai shpo beje bat kani kadai kamdai bangi kadai dei benta baki kino ki sen kino ki party ban long ba Krishan ini kadai tang ba ngi ya no senyang bangi ya discuss bati ni sehi para ki samla ya ka kita ka bangi lai sapokot taga dei ta daw ngi khot ki para samla ka spotarik banyawan khanang hakne ka secretariat additional bangi ya kenduk khanang kroi hata baring sa jar bawa banok senyang tangkane kublai sibon